sugar na kashlem jong unongsan hima. Marsen mi ubnai nok pra ubadai ubnai bakhaddo jong usnem kajing heng kali hasor shlong kala nang khamjur shisho bat yakani la sakhi man la kasngi bat ka bakhamjur kadai ha janme jong ka khat re trik ubnai nok pra arajar arpu ar ha ka baki kali bat ki arsaka ki hapan shu yangkai ha pedeng surok de ki kenta harin kat bat kajing khnyum kani kajing heng kali kalong ka bakhamjur bha ha ki than khandai lat civil hospital Pom Anjali, Sherpi, but shadow sha apar Shillong. Yeah. Yeah.